Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumsi benta banwanra biang ya ke jingjar ngam haki klau ki betap. Bat banwanra ya khoj ke Suba ka Mariang. Ka Khasi Hills Autonomous District Council. Shen kan sepentrai kam no ya ke Agroforestry Carbon Credit Project. Halor kan ni ke jingtmu ban pentrai kam ya ke ni ke project. Nak aliang UCM lalum ya ke jingyalang jong ka tanat klau ke council. Bat ki he officer nak ka tanat klau jong ka sarkar jela. Harengkat bat ki he jong ka IORA ke company na Delhi. Kabla simti ya ki babuan ki project. Habi keren bat kilat pathai kubor UCM ba pnya sing CM ula ong ba yakanik sinjam la sim nakatrat cloud jong council bat la thawr ya committee nak bantawan pej benia haswa ban pentrai kam yakatai ka project. Shu uba pnya ula pen pawru baki don sibun ki bawan pan jingbit nak benta ban thangar nga. Hendrai ka council kamsam la a jingbit satya bat la dakalap ik batang bean kan pensitom namar ka wanra ya ke jingjak khlia ya ke Mariang. Expert committee kala menjur ya kan ka rules ka jongi bat mentangi abstang governor benjo asen ta kala dan hapo yem jonglat nam taban asen habai dei bat kan ka project ka bangiran chipang ka klau ka betap ki jakarep bat ki nam ta ki nongrep ka jimentoy ki kalong ba lingba ka jingdon jungi ka discouncil ngidon lai benta ki kom trekam sensyar kadar tendrai ki ngidon kawe de ka sensyar district council kabaan ngidon ka sensyar CM leni sensyar ilaka kabalai ngidon ka nika sensyar shino te kadan ru ka sensyar rai but haman kini ki kerdan joki ka rukom trekam ka jongi hakat kum ka riti sensyar trekam jong lokshwa ngidon ka hakat district council ngidon kini ki plantation jong ka district council forest plantation kini ki forest plantation ngidon khat artli unduna ya ka 1000 hektar kini ka jaka ka jing he but na kini ki khat artli ki forest plantation ka council malu malangi yo jingkain da kum no nyopho na ka shispa ki de ki forest cover ki bangi ong kamut ka debe bala don di Lai 4% let's say bom dan dia. Let's say don ki jakaru ki plantation ki ba dan dia tang shipo 4%. Henry ngi kam kain pa kunta ngi kain kulum lang bar khoi khat atli kumut nyopo na chispa ka dan dia average. Te la ringi phai so iki hima ki ilaka ngi don sampu south li ki hima ki ilaka. Hakini ki hima ki ilaka don be takum no kawai ka klau kentang ka bingong lanika kanika lau kentang ka bingong haka jing syam ka jongi kat kum ka riti dostur ka baki longshwa ki labu nam ta ka jing mentoy jong kitu ki brio hapok ka hima te kini ki lau kentang ladang syam kawai hakawe ka hima ru ngila don lupasan pesau tuli tingi pai sai ka rat ru ka don be hiki klau jong ka rat lau kentang jong kira ni pai sai ki shnong ru haka rikasi kini kisan district jingpet jong ki HDC kini kisan pesau tuli hima unduna ya ka 1000 tuli ki shnong idon 1000 tuli ki shnong idon te namar ta kadaw rang soban ong ba lingba ka jingetrei lang ka jongi ba state government khamtam haka jingelam jong ka ki HDC menta nam ta kanika Agroforestry Carbon Finance Project yang so ba kanong ka bajong namar ba kala don lupa ka system belong in place hangi kasulong stang bingin stang pi ngadang keren mene kitu ki mem ki bawan na Netherlands ngongi hangni ngim don kam ain de ka batho ban ong wat pomdeng haki klau kentang ki brio jungi hi la long ain haka dot not jungki ajimut jum khat jungki bakim dei ban kata tang wat we uding red ru ban pom lene ban pendo te namar ta kadaw ka khamsuk bhaingi ban trei haka discouncil namar ba ngila don lupa ka system belong in place ka ba ulong shwa la hikai nadu ki pormen barim tingi kmilanti ba kani project kan long ka ba job bat kan wara jing mentoy babun bha
kamtam iki brio ba ej mariang bat iki nongrap ru jungi bakin suthu ya kador jong kamariang mental ada ladang kamdan kanono jing mentoi de teng ngi khen meka bom longkam ha ngilek kat bomon henry menta ngi kwa ban pen i pa ba iki nongrap ki riushimet ki badan ki jaka ki bahe ki badan ki klau ki bahe ki jaka rap bahe ba ling ba ka tu ga jing dan jong ki gitu ki jaka kalong ka jing mentoi kamut ngin wan ra ban ai funding namta kiniki ban a jing rap na kamta kiniki nongrap ki jungi haduk ki riushimet ki jungi bat ya kata ngan empal la ban ong mentakat no ba ai lat ba kani ka komiti ki bangila form mentasngi kan yo ban pulih thek pathek ben pa ben ye ki jenet ki jenat ki badan hapok kani ka project khnang bangin suthu pa hadian ni phi andangila dep rai bangin ka isi ngin ong kini kideki jing thumu jungi bangin petrekam te hangta kan long ka cimentoi bat nga so ba ya mentah kini meeting kalong be kadang David ka meeting ka bangkong te kadang buon ki ikay bangin ang ipen be henry ka jing thumu joni meeting pat ka ngaso ba kadai ka ba bahatam bangin chim ya karai ban ya chikmat Meghalaya dengi kain ya ka jing penjot mariang penjulor ya ka suin beneng kio ka pollution la benong kadai na katao yu dei kum kini ka jing ailat ban thangana te nakaliang jungi council ru ni perking ba ni persya bai kani ba ni penstom ru ki breu ki bangilap ba ki thangana namar phi ha ba thangranga ni kain ru diang bakat no barit no bahe thangranga te ba kani ka penduk bai ka mariang ka penduk ka khendo ka penduk ka penjut ya ka suin beneng ka khoi ki jungi ka ba sibun ki jingpang ngila ban yo jingpang klong senam kini kita ha nak kini ki jing jabok jong pemarian teng hang ni rihasi impat deng mas than kamdei ru na covid let's say hakiwi ki jela ki nongba ki bala khamhe kum ka Delhi menta la sedang ka pollution dalek hab deng mas nomor bat tedam palat te tengi i ba ka jing thangra ka de ka wei na ka daw ka ba pensneu bai kamarian dan nakal yang ke HDC menta la dan laki officer jong forest ila ada bating ba kumnum no ki forest plantation jong ki riushimet na jong no ban wan pan permission nangi ban thangra ngim ju ai kamju dan kum ta permission ban thangra te bat ya kani ka project ka jungi ngin sahikai ru ikibri kumno bakin la ban im dalade pi pindapet ya ka was khasils kumba shua ban khang dieng House nam ka khandai spa khandai phunreu shua ban mi ka Supreme Court order ban khang dia ki bon ba ki ba im na ka dia ba kim ju thangra ondala khang dia menta bon ba thangra te ling ba ka ni project ngin target ken ban aji hikai ki bre phila ban im na ka mariang ngiru ngi hab ban perkhat ya ka mariang kamut hang ni ngidon kam ya ka balance ubrieu khun ban reu po prathai dan kam ya ka mariang lu ka dan kam ngiban ya rap mar kalian te ka livelihood de ka we ka yo ka kot lingba ka ni ka project barok ka kan thup lu khane te andang ila dep lesin shong na ka ni committee tingin sa pen shai ba ke jingmun toy ba lingba ka ni project la ban a shik ba te comments kam ba ngin la ban pintrei kam kloi ye ka ni project kumnu ban yedi yathit na ka jing mentoy jong ka cloud ka batap ka ba mi nang tu yung ka carbon credit payment for finance for carbon credit iya kan ni ki babun bha ki company na shabari ki kwa ban thiet te ka shong hangi menta kumno ban wanra sandur bhai ki ni committee ban wanra ki ang ki kendon ki babiang khnang ba let's say pori India ngimpat yo slow like no kan ni ka IRA kani ka IORA kani kelas sedang ni kumini inisiatif Henry bathiat pat yang kani ka carbon credit debe na shabari India tengi ni hab ban suthu bhabat kani ka IRA apo Delhi but kumno ba kani ka jing mentoy ka bangi ni preserve ni forest ni penek pensa ka cloud tetap hang ni lingba kini ki aka ngi laban di syaki niki breu dan da kani committee but da kumno la shim tayo la yo hi ban penbet kawi ka meeting committee but hadin kata
min sa tip tapi kan ni ka subject dum ka yar ba but ngada batai try sa steng katash kunta kan simpor habe dip carbon credit nomor ba ki bunjat ki kam ki bangi mot ban penrung limba ka ni project ka ban tho hi kata ka carbon credit na kamariang ka penmi ya ka babah ka subu kum ka tien ka forest plantation ka eye oxygen ini tinggi dia ya kata te abang ide ya kata te hakawai kata ki ongka payment for ecosystem ngide ya ka jing mentoi baka cloud ka penmi bangi ka mentoi ingi ubri te habidi carbon credit ru kibun ha ki jing mentoi nadu kinongrap ru ling ba carbon credit ki yo jing mentoi raya kani ansa batai bahapa kamati